Long ba la kyrkhu ïa ki kyrteng ka jong U Trai. Ka jingai khublei ïa phi baroh na kane ka rynsan jingshakri jong ka kut Aphira. Ka kyrteng jong ka khubor ka long ka jingkhraw jong ka jingïeit Blei. Ngin ïa duwai sha U Trai. Pa, nga dap da ka jingainguh eh ïa me ko Trai, namar nga lah ban wan ban ïakynduh bad kito baroh kiba donkam ïa me, A Blei jong nga, kiba donkam ïa ka jingpynim ei ka jong me, kiba donkam ïa ka jingïeit ka jong me, ka jingpynkhiah, ka jingpyllait ko Trai, ka jingshna dur, ka jingsan dur ko Trai. Trai, kane ka khubor kaba ngin ïakren, ka jingkhraw jong ka jingïeit Blei ko Trai. A Blei, kan tud ka jingïeit Blei na kane ka rynsan jingshakri ko Trai sha ka dohnud ko Trai jong kito kiba donkam ïa ka jingïeit, sha ki rympei ïing rympei sem kiba donkam ïa ka jingïeit Blei ka jong me ko Trai. Kan tud ko Trai sha ka imlang ka sahlang. Kan tud ko Trai sha ka balang ko Trai. Kan tud ko Trai, A Blei jong nga, sha ki shnong, ki district, ki jaka ko Trai kiba bun ko Trai. Kan tud ko Trai sha ki slem synshar khadar ko Trai. Ka jingïeit Blei, ka wahbah jong ka jingïeit Blei kan tud ko Trai sha ki rynsan treikam ko Trai kiba pher kiba pher ko Trai, sha ki jaka pule ko Trai, sha ki ïew ki hat ko Trai, sha ki surok shnong ko Trai, sha ki dong ki lad, A Blei, ka jingïeit Blei ko Trai. Kan tud ko Trai ka jingïeit ka jong me ka khraw palat Trai. Nga dap da ka jingainguh ïa me ko Trai namar kane ka khubor kaba shlei ha ka dohnud ko Trai. Bad A Blei, kane ka khubor kaba, A Blei jong nga, Trai, ki briew jong me ki donkam, ka ri jong ka donkam, ka nongbah ka jaitbynriew, ka balang Khristan ka donkam ko Trai. A Blei, ki rangbah ki donkam, ki longkmie ki samla ki donkam ïa ka jingïeit ka jong me, ka khraw ka jingïeit jong me ko Trai. Long ba la kyrkhu ïa ki kyrteng jong me Pa, ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Haleluia. Amen. Don uba la kylli ïa U Blei, A Blei, katno ka khraw ka jingïeit ka jong me ïa nga? Bad ka don ka sur kaba ong, peit sha ka diengphna. Ynda la plie ki khmat jong u ban peit sha kata ka diengphna, ka jingïap ka jong U Trai, ïohi ki kti kiba ïar ka jong U Trai Jisu Khrist. Bad u ïoh ïa ka jingshai ba ka jingïeit ka jong U Trai ka ïar, ka khraw palat. Ka jingïeit kaba paw, ki kti kiba plie ban pyni haduh katno ka khraw ka jingïeit ka jong U Trai. Ka jingrwai Salm kaba 103, ka dei ka jingrwai ba la rwai da u David hadien ba u phai dien bad ïohi ïa ka jingkhraw jong ka jingïeit ka jong U Blei, ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong u. U rwai kane ka jingrwai. Ka jingrwai Salm ka dei ka kot jingrwai jong ki Jiw. Kham bun na kine ki jingrwai la rwai da u Syiem David, naduh ki sngi jong ka jinglong samla haduh ki sngi jong ka jingnoh rta ka jong u. Don ruh ki jingrwai ba la rwai da u khun jong u Solomon, ki jingrwai ba la rwai da ki khun jong u Korah kiba ju ap ïa ka tabernacle, ka ïing ka jong U Trai. Don ruh ki jingrwai ba la rwai da u Korah bad kiwei pat ki nongrwai kiba la rwai. Ha kata ka thup jong kane ka jingrwai 150 tylli. Bad kane ka jingrwai kaba 150, ka dei ka jingrwai jong ka jingkyrkhu ïa U Trai namar ka jingïeit ka jong u. Une u nongrwai u ong, Bless Yahweh, O my soul. Kyrkhu ïa U Trai U Blei Yahweh, ko mynsiem jong nga. Ka kyntien kyrkhu hangne na ka ktien Hebrew barak. Barak mean to bend the knee, lane ban dem khohsiew. To kneel down, ban dem khohsiew, to bless and praise. Ka dei ka kyntien barak, kyrkhu, ka mut dem khohsiew, rah ïa ki kti, kyrkhu ïa U Trai, kyrkhu ïa U Blei Yahweh. U Blei u khot ïa ngi lyngba ka jingrwai Salm ba ngin dem khohsiew, rah ïa ki kti bad kyrkhu ïa U Trai. Kyrkhu ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Bad baroh kaba ha nga. baroh kaba don ha nga ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong u. Ka kyrteng ka jong U Trai ka dei ka kyrteng kaba pynim, ka kyrteng kaba pyllait, ka kyrteng kaba pynkhiah, ka kyrteng kaba rah jingkyrkhu, ka kyrteng kaba teh songlang ïa ki briew ka jong U Blei. Ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Trai. Bad baroh kaba ha nga tang ïa ka kyrteng ka jong U Blei Yahweh. Ha kaba ka kyrteng ka jong U Jisu Yeshua ka dei kaba mih na kane ka kyrteng jong ka longïing ka jong U Blei, Yahweh God the Father, U Blei ba U Kpa, Yeshua, U Blei Nongpynim. Baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng kaba khuid jong u. Ko mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai, u ban biang, bless, barak ïa U Trai, dem khohsiew, rah ki kti kyrkhu ïa U Trai. Bad wat klet ïa ki jingleh bha jong u baroh. Ki jingmyntoi, ki jingkyrkhu kaba pha ïoh, ko ka mynsiem jong nga. Wat klet, bunsien ngi klet ïa ka jingleh bha jong U Trai. Bunsien ngim don kata ka gratitude, ka jingsngewnguh. Bad kat ban klet noh ïa ka jingleh bha jong U Trai. Bunsien ngi klet ïa kita kiba leh bha ïa ngi. Ngim don kata ka gratitude, ka jingsngewnguh ïa kita kiba leh bha ïa ngi. U David u ong wat klet ïa kita ki benefits, ki rewards, ki bainong, ka jingleh bha, ka jingkyrkhu kaba pha la ïoh, ko ka mynsiem jong nga. Ngim dei ban klet. U nongrwai sha mynsiem u ong, ñiew jingkyrkhu, jer ïa ki baroh. Aïu ba la leh da U Blei te pynsah lyngngoh. Ñiew ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ñiew ïa ka jingbha ka jong U Blei. Bad wat klet ïa ka jingleh bha ka jong U Trai. U Blei u dei U Blei babha. Ka jingbha ka mih na kata ka dohnud jong ka jingïeit ka jong u, namar U Blei u long ka jingïeit. Bad na kata ka jingïeit jong ki paw ki kam ka jingleh bha ka jong u. Kaei kata ka jingleh bha ka jong u? Kaba nyngkong, uba map ïa ka jingleh bymman jong pha baroh. Une U Blei jong ka jingïeit u dei U Blei ba map ïa ka jingleh bymman, uba map ïa ki pop baroh kiba u David u la leh. Ha kane ka sngi nga study bniah, nga pule bniah ïa ka phang jingpule shaphang ka jingpynsleh ha ka jingim jong u David. Bad nga shem shibun ki jingbakla jong u David, shibun ki jingleh bymdei ki jong u. Ki pop kiba bun rynjang u David u la leh. U la thok ïa u lyngdoh ha Nob, ba ka jingthok jong ka wanrah jingïap. U la ibha ïa ka Bathsheba, u la klim ïa ka ban buhrieh ka pop klim, u leh sa ka pop pynïap. Haba kawei na ki khun kynthei jong u ka la shah leh jubor ha uwei na ki khun shynrang jong u, ka para jong u Absalom ka la shah leh jubor ha la u hynmen jong ka. U David um shym la ai ka justice. Kane ka la pynkha shibun ki kynrum kynram ka jingeh. Haduh ba u Absalom u la kput bad pynïap ïa une u Amnon, uba la leh jubor ïa ka Tamar ka para jong u. Ka pop halor jong ka pop ka don ha ka ïing jong u David. U David u la leh shibun ka pop ha ka jingim jong u, ka jingbymman kiba bun. Hynrei ngi ïohi ba u dei u briew jong ka jingkylla kaba mut. Bad u la kylla kaba mut, u la ïam bunsien namar ki pop u la leh, u pan map na U Blei. Ki la ju don ki por u la buhrieh ïa ki pop u la leh. U ïaleh ban tap ïa ki pop ban buhrieh, u nang pyrkhat ba U Blei um ïohi. U ong, katba nga la buhrieh ïa ki pop, ki shyieng jong nga ki la man tymmen hapoh jong nga. Kumta nga la phla noh ïa ki pop jong nga baroh. Ynda u kylla ba mut u phla ïa ki pop, u ïoh ïa ka jingmap. Bad U Blei u map ei, U Blei jong ka jingïeit, u dei U Blei jong ka jingmap. Haba u David u la ïoh ïa ka jingmap jong ki pop jong u, Salm 32, u ong, suk uta u briew uba la ïoh map na ki pop. Suk uta u briew ba U Trai um ïoh shuh ka jingbymhok ha u. Kam don shuh ka jingshukor hapoh jong u. Ka jingïeit ka jong U Trai ka dei ka jingïeit kaba wallam ïa ka jingmap ïa u nongpop. Kam pher kaei ka pop ba phi la leh ha ka jingim jong phi. Don na pdeng jong phi, phi sngap ïa ka khubor, ka don ka pop shi rynjan ha ka jingim, phi kit rynjan. Ka pop jong ka jingawria, jong ka jingklim, ka jingtuh, ka pop jong ka jingpynïap, ka pop kaba don ba tip, don ba tip, ma phi marwei phi tip. Phim ïoh suk, phim ïoh saiñ, phim ïoh thiah ïoh dem. Ka pop ka pynjynjar. Kylla kaba mut noh, wan phai khmat sha U Blei, kylla ba mut ngeit noh ka gospel. Ka snam ka jong U Jisu kan sait ïa ki pop jong phi. Bad lada phin kylla ba mut shisha, phin wan sha U Jisu, ka snam U Trai kan sait ki pop. Phin ïoh map, ka jingmap, ka jingsuk kan tud ha ka jingim jong phi kaba palat ïa ka jingshemphang briew baroh. U Blei jong ka jingïeit u dei U Blei ruh jong ka jingpynkhiah. Uba shna ïa ka jingpang jong pha baroh. Ka kyntien shna hangne kam mut ba U Blei u dei uba wanrah jingpang. Don kiba pyrkhat ba U Blei u dei u nongai jingpang. U dei U Blei ba wanrah ïa ka jingpang. Ki pyrkhat ba U Blei u tynjuh da kaba u ai ka jingpang jingkhrew. Ka jingpang kam dei kaba wan na U Blei. Kaei kaba jia ha ka jingim jong u Job, u Soitan u pan ban ïoh ïa u Job ban tynjuh. U Blei u ailad. Shipor u Soitan u pynjynjar ïa u Job, kawei na ka jingpynjynjar u wanrah ïa ka jingpang tohjaw. Ha ka permission ka jong U Blei. Ki don ka jingpang, ka dei namar ka jingbymphikir ngi ka bam ka dih. Khamtam ki sngi ka jingim mynta ngi bam ka jingbam kaba ngim phikir shuh ka rukom bam rukom dih, ki jait jingbam kiba rung sha ka met, ka daw jong ka jingpang kawei namar ka jingbymphikir ka khiah. Kawei na ka daw jong ka jingpang ka dei ka jingbym sumar ïalade. Kawei na ka daw jong ka jingpang ka dei ka pop tynrai. Kawei na ka daw jong ka jingpang ka dei namar ka jingktah jong u Soitan, ka jingpynjynjar jong u Soitan. Ki don shibun ki daw jong ka jingpang. U David u la ïakynduh bun jait ki jingpang ha ka jingim ka jong u. Ka don kawei ka sien haba u shitom, u la thiah, ki wan ki paralok, ki wan ki briew wan peit ïa u, bad don ruh wat kiba shoni ki wan peit. Ynda ki wan peit sha bad mih na ïing jong u David u ïohsngew ki kren pasiaw. Ki ong ka jingpang sniew ka la snoh ha u, la u dang thiah, un ym khie shuh. Hynrei u David hapdeng jong ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingpang kaba u la ïakynduh, u la lynñiar sha U Trai. U la pan map, u kylla ba mut, u duwai sha U Blei. Bad U Blei u la pynkhiah ïa u. U ïathuh ha kawei ka jingrwai Salm kaba 30. U ong kumne, ka dkhot ba 2: A Trai, me long U Blei jong nga. Nga la kang ha me, me ruh me la pynkhiah ïa nga. U Blei jong ka jingïeit u dei ruh U Blei jong ka jingpynkhiah. Don hapdeng jong phi don ka jingthiah pang. Don ka jingpang stroke, pang cancer, pang bampong. Don kiba sheptieng ban jer kyrteng ïa ka jingpang cancer, ki ong da ka ktien kham standard, CA. Kim treh ban pynheh ïa ka jingpang, ngim dei ban pynheh ïa ka jingpang. Ka jingpang cancer, jingpang bampong. Hato don ka bymlah bad U Blei ban pynkhiah ïa ka jingpang? Em don ka bymlah bad U Blei. Jingpang bampong, cancer kan long aïu? Jingpang stroke, jingpang shini, BP, khlai. Ngi don ïa U Blei nongpynkhiah, U Blei nongpyllait. U Blei uba pynkhiah da ka jingjem snam jong U Jisu la pynkhiah. U Blei jong ngi dei U Blei Yahweh Rapha, U Blei nongpynkhiah. Ka ktien jong U Blei ka ktien pynkhiah, u phah ka ktien u pynkhiah. Ka bor ka ktien ban pynkhiah ïa ka jingpang jingshitom jong phi. U Jisu Khrist u dei nongpynkhiah, da ka jingjem snam U Jisu la pynkhiah. Pdiang ïa ka jingpynkhiah wat mynta kumne. Da ka jingngeit ktah kumba ktah kato ka kynthei pang miet snam, da ka jingktah jong ka jingngeit ha kato ka jaka phi don. La phin ïoh shuh, ktah ïa ka miang jong U Jisu phin ïoh khiah, ktah da ka jingngeit. Trai, nga duwai kiba pang, don kiba pang shini. Ka shini kan kynriah noh, kan long biang thew. Ka blood pressure kan long biang thew. Ki khlai baroh artylli kiba khiah khrang da ka jingjem snam U Jisu Khrist. Ka jingpang stroke, ki thied ki jaw, ki niam kin khiah khrang, phin ïeng jait, phin ïaid ha ka kyrteng Jisu. Ka jingset kyllut ki shkor, ka jingshitom u tangnguid ryndang, ka dimok kan kynriah noh. Ha ka kyrteng U Jisu ki long ki tor ki dohjem kiba khiah khrang. Ki snier jong phi, ka jingkhiah khrang, ka jingthut, ka jingwit, ka jingleit shabar, kan kynriah noh, ka miracle U Trai kan jia. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist bad ka jingjem snam jong U Trai phin ïoh khiah. Une U Blei jong ka jingïeit u dei ruh U Blei jong ka jingpynim. Dkhot ba 4, uba pynim ïa ka jingim jong pha na ka jingjot. Na kawei ka translation, na ka jot, na ka thliew kaba i shyrkhei. Ka thliew kaba i shyrkhei, ka thliew jong ka jingïap. U don uwei u shipai uba na ka jingngeit Muslim ha ri India, uba shisien u ïohi kata ka jingïathuhpaw. Hadien ba u la don mynta ki thma, la shu ot ki dkhot met jong u namar ka jingïakynduh ha ki thma. U sngew kordit ka jingim, na kawei ka sien u ïohi jingïathuhpaw, u ngam ha kata ka thliew kaba shyrkhei, u lynñiar, u ïam. Bad ha ka thliew ba shyrkhei, shajrong jong ka thliew u ïohi ka diengphna. U la ju ïohsngew shaphang uba ïap ha ka diengphna. U ong, lada don U Blei uba la ïap ha kane ka diengphna, pynim ïa nga, sei ïa nga nangne, u lynñiar. Bad la sei, la pyllait na ka thliew kaba shyrkhei. Ka jingmih nangta, u kylla kaba mut, u ngeit ïa U Jisu Khrist. U ïehnoh ïa ka jingngeit Muslim. U pdiang ïa U Jisu Khrist. U ïoh mad ïa ka jingïeit jong U Blei. U Blei jong ka jingpynim. Uba pynim ïa ka jingim jong pha na ka jingjot, na ka thliew kaba i shyrkhei jong ka jingjot. Ha ka jingïaid Salm ba 40, u David u ïathuh, u ong, nga la ap shah slem ha une U Trai U Blei. Te u la dem ïa nga, u la ïohsngew ka jingkang jong nga, u la sei noh ïa nga na ka thliew kaba i shyrkhei, na ka dewbyrtha kaba ktieh, kaba u la ngam, ba u la buh ki kjat halor mawsiang. La sei na kata ka thliew ba shyrkhei. La pynim na ka jingjot. Don uwei shakri jong U Blei ba mynta i dei ym tang u nongïalap, u dei u nongsharai, Pastor Pringson Rynjah. Ma i la ïap 8 kynta. Ka mynsiem ka la mih. Ka don ka sur kaba kdew ka ong, Pring, kane ka dei katkum ka jingjied me, ka lynti jong me. I poi da ka thliew kaba ym don jingkut, kaba i ma, i lynñiar ïa. Pleng ïong ka don ka dujok. I pan map, i lynñiar sha U Blei. Ïong, la men pyllait ïa nangne, ngan ïathuh sha ka pyrthei ka don ka dujok. Bad ka mynsiem ka wan phai biang, i kylla kaba mut. I pdiang ïa U Trai, i ïalap ïa ka gospel. Mynta i sharai ka balang. U Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingpynim, u pynim ïa ka mynsiem na ka jingjot. Sa kaba saw, une U Blei jong ka jingïeit, u dei U Blei jong ka jingleh isynei. Uba pynphong pansngiat ïa pha da ka jingleh isynei bad ka jingisynei kaba jem. Ha ki por mynshuwa pat don kine kiei kiei baroh khoit ban pynphuh pynphieng. Ki kynthei ki ju pynbha briew ïa lade, ki buh ïa ki pansngiat, ki buh dih syntiew ban pynitynnad. Nangta ki don sa kawei ka jingpynphong pansngiat, ki syiem ki phong ïa ki pansngiat. Ki mahadei kumta ter ter. Ki sien ha ki khlieh jong ki. Khamtam ki kynthei ban ki long kynja pansngiat. U ki nongïathoh ki phong pansngiat. Kumta ter ter. U David u ong, une U Blei jong ka jingïeit, u dei U Blei jong ka jingleh isynei. U pynphong pansngiat ïa pha da ka jingleh isynei bad ka jingisynei kaba jem. Ha kawei ka kyntien, da ka jingaiei ka jong U Trai, ka jingisynei, ka jingleh isynei, ka jingaiei la pynphong pansngiat. Ka mercy, ka jingisynei jong U Trai ka thymmai man la ka step. Ka dei na ka jingisynei jong U Trai ym shym la bam duh noh ïa ngi. Ka jingsngewsynei U Trai ka thymmai man la ka step. Great is thy faithfulness. Khraw ka jingaiei jong U Blei. U dei U Blei jong ka jingisynei, U Blei jong ka jingïeit. U kwah ban pynphong pansngiat ïa phi da ka jingleh isynei bad ka jingisynei ba jem. Tender mercy. Tender mercy, ka jingleh isynei kaba jem. Khraw kane ka jingisynei ka jong U Trai. Ka mercy ka jong U Blei ïa phi ka khraw palat. U kwah ban pynphong pansngiat ïa phi da ka jingisynei. Nangta sa kawei, U Blei jong ka jingïeit u dei U Blei jong ka jingleh bha. Uba pynkdang ïa ka shyntur jong pha da kiei kiei kiba bha. Uba pynkdang ïa ka shyntur jong pha da kiei kiei kiba bha. U David u ïathuh ha kawei ka jingrwai Salm. U ong ba nga la jan syntuid, nga la jan tyrsiang ïa lade. Nga la jan ur ïa lade, nga la jan lait ïa lade na ka lynti ka mon ka jong U Trai. Jingrwai Salm 73. Da shisha U Blei u long ba bha ïa u Israel, kata ïa kiba khuid la ka dohnud. Hynrei nga, ki kjat jong nga ki la jan tyrsiang. Ki jingjam jong nga sa khyndiat ki la syntuid. Namar nga la bishni ïa uba lehmeng haba nga la ïohi ka jingroi jong u bymman. Nga bishni ïa uba sarong ba lehmeng, nga ïohi ka jingroi bymman. Ki khmat jong nga, nga kynriah noh na ka jingbha ka jong U Blei. Nga la jan syntuid, nga la jan tyrsiang ïa lade. Namar nga khlem peit shuh sha U Blei babha, nga peit ïa ka jingroi jong u bymman. Ka jingkiew spah jong u, nga sangeh ban bishni ïa u, nga sangeh ban pyrkhat ban ïaid lang noh kum ma u. Ban ym shaniah sha U Trai, nga jan tyrsiang, nga jan syntuid. Bun ki briew kim lah ap ïa ka jingkyrkhu na ka jingbha ka jong U Blei. Ki kwah ban ïaid kumba ïaid lem ka pyrthei. Ka pyrthei ka ïaid kumne, kine ki briew wat ki bym ngeit Blei ki ïa man bha kumne, ki ïa roi kumne, ki ïoh ïing ïoh sem, ïoh kali, nga ruh ngan ïaid noh. Kim treh peit shuh sha U Blei babha, kim shaniah shuh sha U Blei babha. Ki ïaid noh kumba ïaid pyrthei, ki la tyrsiang, ki la syntuid, ki la btuid, ki la lait noh na ka lynti ka jong U Trai. U Blei u dei uba bha. Wat kynriah noh na kaba shaniah ha une U Trai U Blei. U Blei u long babha ha ki por baroh. U Jakob u thoh ïa kane ka shithi ka jong u shaphang ka jingbha ka jong U Blei. Lynnong ba nyngkong, dkhot ba 17. Ka jingai babha baroh bad ka jingai bajanai baroh ka long na jrong. Ka wan hiar na u Kpa ka jingshai bad u bym don ka jingkylla shuh, lymne ka syrngiew kaba shad da ka jingkylla. Ka jingai babha baroh ka wan na U Trai. U Blei jong ka jingïeit u dei ruh U Blei jong ka jingbha. San tylli kiei kiei kiba u mad u David ha u jer hangne. Na une U Blei jong ka jingïeit u dei U Blei jong ka jingmap. U Blei jong ka jingïeit u dei U Blei jong ka jingpynkhiah. U dei U Blei jong ka jingpynim. U dei U Blei jong ka jingpynphong pansngiat da ka jingleh isynei, ka jingshisha ba jem, U Blei jong ka jingisynei kaba mut. U dei ruh U Blei jong ka jingleh bha. U Blei jong ka jingbha. Uba leh bha ïa ki shakri jong kiba ngeit kiba shaniah ha U Trai. Bad haba u David u mad ïa kine ki san tylli kiei kiei na une U Blei jong ka jingïeit u ong, kat ban pynthymmai ïa ka jinglong samla jong pha kum ka pukni. U shim kyllum lang bad na kiei kiei, na kiei kiei ba u la mad na une U Blei jong ka jingïeit. U la mad ïa ka jingmap, u la mad ïa ka jingpynkhiah, u la mad ïa ka jingpynim, u la mad ïa ka jingisynei, u la mad ïa ka jingbha, u ong, kat ban pynthymmai ka jinglong samla jong pha kum ka pukni. Ka mut aïu kane? Ka pukni lane eagle, ka dei kata ka jait sim, haba ka la ring tymmen, ka la noh rta, ka met jong ka ka la khia thew. Bad kam kwah ban long khia thew. Kam kwah ban ring tymmen, ban leh tymmen ïa lade. Don ki briew kiba ka karta jong ki ka dang pat ikop, ki la leh tymmen, ki la kren riew tymmen, ki la sngew tymmen. Phin kheiñ khynnah ïa ki, phin kheiñ kumto kim kwah. Ki kwah ban kheiñ ïa ki, ki la dei ki riew tymmen. Ki ïaid tymmen. Hato phi kwah ban im kumta ka jingim? Ban kren riew tymmen, ban leh riew tymmen, ban leh riew rangbah. Lehse ha ïing jong phi ym don kin ja kmie shuh, phi la leh kmie, ym pat ikop ban leh riew tymmen, phi la leh riew tymmen, la kren riew tymmen. U David u mad ïa kaei kaba ka pukni ka mad. Um kwah ban ring riewtymmen, ban leh riewtymmen. U kwah ïa ka jingpynthymmai bor. Ka pukni ka dei ka jait sim. Haba ka la noh rta ka la tymmen, kam kwah ban long kumta. Ka jah jlang. Ki ong kumba 40 sngi ka jah. Ki sner barim jong ka, ka phut noh. Ka kwah sner thymmai. Kane ka kjat lem tu ki syiar kiba la tymmen ka la mih kitu ki snep, ka la ïaring tymmen. Ka pud ka shyntur ïa kane, kane ka kjat jong ka, ka long painful, ka pang. Hadien kata ka kyrshut da kane ïa ka shyntur ki maw. Ka kwah ban ïoh shyntur thymmai, kjat thymmai, bad kane ka snieh doh ka long lung biang. Ka mih doh thymmai, ka long thymmai biang. Ki sner thymmai ki mih biang. Nangta ka shyntur thymmai. Hadien kata ka her pat kane ka pukni, ka pukni samla. Ha ka kitab Isaïah ïa ong, wat ki samla kin kyllon khoit, ki rang samla kin kyllon, kin thait. Hynrei kiba ap ha U Trai kin pynthymmai bor. Kin her sha jrong da ki thapniang kum ki pukni, kin mareh, kin ym shu thait, kin ïaid, kin ym shu lwait. Kiba ap ha U Trai kin ïoh bor thymmai kum ka pukni. Kin long samla. Bad u David, ngi sngewthuh u la ap ha U Blei. U la ap ha U Trai. U la mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei. U la mad ïa ka jingmap jong U Trai, ka jingpynkhiah. U la mad ïa ka jingpynim. U la mad ïa ka jingisynei jong U Trai, ka jingbha jong U Trai. Bad ha kata ki por jong ka jingïap, la pynthymmai bor ïa u kum ka pukni. U her sha jrong da ki thapniang kum ka pukni. U mareh, u ïaid, u pyndep ïa ka jingkhot jong U Blei. Namar ka khraw palat ka jingïeit ka jong U Trai ha ka jingim jong u David. Kane ka jingïeit jong U Blei ka khraw palat, ka khlaiñ bor kat ka jingïap. Ym lah ban pynlip da kano ka bor pyrthei ka dei ka jingïeit jong U Blei. U Blei u kwah phin mad ïa ka jingïeit jong U Trai. Don na pdeng jong phi ym don ba ïeit shuh ïa phi, la shah kyntait, la shah ñiewbeiñ. Ka don ka jingpynrem. Phim shu don jingkyrmen shuh. Ki pop rynjang, kylla kaba mut ngeit ïa ka gospel, U Blei dei U Blei jong ka jingmap. Une U Blei jong ka jingïeit un map ïa phi. Phi don ka jingthiah pang, phi sngewrem ïoh dei da ka pop. Kylla kaba mut khot kyrpad ïa U Trai Jisu un pynkhiah da ka jingjem snam, U Jisu un pynkhiah. U Blei dei U Blei ruh jong ka jingpynim, un pynim ïa phi na ka liewlong kaba khlem trai jong ka jingjot, ka dujok ka ding. Khot kyrpad ïa U Jisu un pynim ïa phi na ka liewlong jong ka jingjot. Kumba ine i pastor i la khot kyrpad, i la lynñiar, U Blei u la ai ka lad ba in im haduh mynta ban shakri ïa U Trai. U dei U Blei jong ka jingisynei, ym don ba isynei shuh ïa phi. U Blei dei U Blei jong ka jing, un pynphong pansngiat da ka jingleh isynei kaba jem. U dei U Blei jong ka jingbha. Phin mad ïa ka jingbha, u David u ong, hato mad bad to khmih ba U Trai u long babha. Suk kita kiba shaniah ha u. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong me Trai, Pa, nga duwai na ka bynta baroh kiba wan ban sngap ïa kane ka khubor ko Trai. Kin mad ïa ka jingïeit ka jong me. Kin ïakynduh bad me U Blei jong ka jingïeit ko Trai. Kin ïakynduh bad me U Blei jong ka jingïeit, uba long U Blei jong ka jingmap ei. Kumba ka mihngi ka jngai na ka sepngi, u ong David, me la pynjngai na ka pop jong nga. Trai, ka snam jong U Jisu ka lah ban sait ban khuid ki pop baroh. Trai, map ïa ka pop jong ki briew kiba ka jingsngewrem ka don ki pop ba la leh. Trai, A Blei, ka jingpynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ka jingpynim ko Trai kiba don kiba syntuid sha ka liewlong jong ka dujok ko Trai. A Blei jong nga, kin lynñiar sha me, kin khot kyrpad, kin ïoh jingpynim. Bad Trai Jisu, kin mad ïa ka jingisynei, ka jingbha ka jong me. Pynthymmai ïa ki. Kum ki pukri kin her, kin ïoh bor thymmai. Kin ïoh bor samla pat ko Trai. Ka sreng, ka bor, ka jingkhlaiñ na U Trai phin ïoh pat ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth. Ka jingïeit Blei ka khraw. Ha ka jingkatno ka khraw, ka ïar palat. U Blei u kwah ban kdup ban pynïam ïa phi, wan sha U Trai. Baroh kiba wan sha nga, u ong U Trai, ngan ym kyntait noh ïa ki shabar. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist nga kyrkhu ïa phi baroh. Amen. Khublei shibun.